Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kalong shisha ka jingkemen ka bakraw ya ka wei kalong yeng baduk ha ka shnong nongkra ha ka ba ka sinjuk kirang ba Catholic Zone 6 jong ka Shillong Archdiocese ha ka jingi kenduk lang ha ka sien ka bahnyo kala IT no ya ka yeng ka bala penshna thamai lingba ka pisa ka bala no sinyang dakid khot jong ka ne ka kinhun kani ka long yeng ka bala yo apdiang ya ka yeng ka ba thamai ya ka bala shna kerpang da ka sinjuk kirang ba Catholic Zone 6 kadai ka yeng jong uba Sores Singli bat ka kong edit be ki badan laingot ki khon bat ki basyang basa ka shnong nongkra ka barang ha po ka nongpo parish ya kani ka yeng la IT no shakini ki shikurim ringkat ki khon ki khti lingba ka jinghap ribon daw MLA jong ka jirang constituency uba Sostines Sotun ha ringkat ka jing sakhilang daw MDC ka jirang uba Victor Rani u president ka sinjuk kirang ba Catholic uba William Minsong lembat kirang ba ki bayashim menta ha ka limpong ka bahnyo jong ka ne ka sinjuk ka ban sa pankod ha ka arflai terek Urisaw ar hajar arpuar Ngomdan ingay benong sibon nakit bokit wiang ya kini kesinjuk kisang lomba Catholic Zone 6 ba kani ka program jompi kanlong kapujok. Aduk ki members baru bat ya baru ki balai don bencalang ha ka banno senyang ha ka beidei ya ka wei na ki long yeng ki ba duk ki ba kerdu ki ba ya kendu jinge ha ka ba pilala ban shna ya ka yeng bakin yo ban re tengen ban sa kani ka de ka kamba ka ba krau ba ka jingker ku ka ba play ulai ya ka long yeng ka baduk ha ka ne ka sngi ling ba jong pi ki seng rang ba. Charity begins at home. Abi sedang banle ekano ka kam isnei ngipej nalayeng ka ka ba mangi ngila banle ka ka ba mangi ngidon ka benta kum urang ba aka yeng kesem ka benta kum urang ba aka balang ka benta kum urang ba aka imlang ka salang tingaso ban penpau ya ka jing somu iu brei tai kan rat ya ka kamba ka bakrau ling ba jong pi ka sengrang ba aka ba pilala ban le ya ka ne kam isnei kham tam aka lempung ka ba inyo ka ba iyo ban yalum aka ne ka sngi sedang aka ba ngilayo ban kentiu e ka lama ka ba asngi ka program bat ngi kermen bat ngi shania scam aka jing penyat ke start ke jong uplay aka jing saindur ke jong uplay uban play ke lat kelenti ban ai yaki jing hikai le ne ban yo yaki sembo berkat hakini ki asngi nak menca bangin nangla ban pencebet ban penjenai susu kum ukrestan kum urang ba aka yeng kesem kum urang ba haka balang kum urang ba haka imlang kesalang dengan kitbok keduyang hakini ki asngi ai bakini ki asngi haka jingi kunduk lang jong ke senjuk ki sengrang ba jong ke zone 6 ke lempung ke banyo kan long ke jingker ku na ke benta jong pi kan long ke jingker ku na ke benta ka yeng ke Joseph udai ulongda jong kirang ba a kapotai barakawai a ka balang Catholic barakawai baraka potai barakawai nama bakile buramiu aman la kasitarik jong nai me la khot ka workers day te kani ka day ka benta ka bakrau yau new Joseph ubadai u pa jong ka ying kasem anasaret bapai bakhmi yai kandung Jesu gum ha ka jun kam brio ha kani ka protai upen biang penbet baru riu semua baru ai ki hok benta jong tu ka jut bat jong ka tu ka po
Tema fi ki rang ba menta na ti south di ki parish pinya puson ya ka jingim ka jingu pinya puson ya ki nuksa di bapha ka jingu bal angai hangi bad menta ka balang layai char ban duai hau na mau snotu ya ki jing e bai jinu kam jong ka balang bad jong ka yin ka sem ha ka balang barokawe Step masukan berpau ya ka isung yung play taken dan akaba kila yo banwan ban yo pejat shawan play kini kayeng kaba nakaliang ka sengrang ba juga zone 6 kila yo ban pensiona nam ta away na kilong yeng ki patu akan pa Kajing suk hakane ka ye ma tu korora ba shong ka try no ringkat bat fi ni pa ne kane dau chris u try jongi try no ringkat bat fi nei ban mo ro ka khu ye fi u pa ban kun ban man si ma kun amen Jingkar kuran sote ikan jingkar ku tote kenai aikan bangsa. Nong bu ya kalong ri mam ri pa de kalong yin long sem. Do banyajan ya de shaki shakri jomi ki ba shong basa hakane ka yin patuma. Ban bakar padret ya ka jingkar ku jomi menta kasmi. Do kar ku ya kane ka yin ka me hi mna ais ka pati. Tulong ma me ka jikari jong ki badon hakane ka yin ka sem. Tulong ma me uparlok jong ki haba ki don chachngai na yin. Tulong ma me rong diang i yaki haba ki ban ai sa yin. Ban hakas ni ka fakadu dus diang i yaki aga jing yin shong ne jong me bawal ku fre na banta joki paro aga yin ku pa jong me ba immar pasya juno la juno cho ra cái này cái gì và giật đặt nó là đập là cái gì jenjar di sosat de hadin menta và ini ke sangarong ba kila yo i và ini cuma kalau mau budget de kila wan yarap yang aban ai kan cái gì ba ba ke baskem basna mai mintahi de ngat no đập là cái men ke bakrau ai ai terjadi sungu boleh terkenal bola kerku dia boleh berstan tu yang ada ni dekat no ngala dap terjadi men do kata de nan lang juga ngam ini lah pun ai ki tang kecing boleh ki buka yang ki serong pak bat kiwi bagi MLA di MDC di wana senyang kat bayo dengan aku kirbok yang iki ada tah kir dah long balak dia let saya arin asasisni tang don kan negala dan bawa kiru kin yo lang pun bayo mangahi kiru yo sup on light on flap kasih Like jenjar, like daga yuk bencak dia main tu, aku wan di like daga air, ini ka air yong air ni, like daga seni slap, dan bok kiru kin yuk langkum bayuk mangai. Yang sun nga kompresen yang sun 6 di bawah pasal lagi Paris, Nongpo Paris, Bernihat Paris, Kadar Paris, buat kane ka dan Paris. Bamdei ban ong bangi tang perhat naga melkam simru ngi peru nagam ta ka imlang salang kaduk kesuk jong ki para bengi ke jongi ke badan hakanono ke jakah
Tum tangi ai ka wei pakawai ka ying bedok man la ka annual meet ka jungi. Ya kane ka de ka sinjam ka benengkong jong ka senjuk jungi ka ba pelong ka annual meet ha kane ka Paris nongpo ka ba de hanong kra tum tangi larai ban yarap ta kam ta ka ying bedok na lor ki bedok bat kane ka jing lut jong kane ka ying ka kum ka estimate ka long saulak tangka. Tum ta manta singi la pankut bala pendep ya kane ka jing orlong ka jing temu jungi na ka menta kane ka ying begini ki bedon hang ne khmat ki ki trying ne ki long ki bedon bok na kaliang ka jungi kamdon ma jung tut e namar bala jit karpang da kane gas da kane senjuk romba jong kane ka per jong ka nongkra snong ka nongkra bat kane ka jakaru ka de ka ye jaka jungki hi kamot ka jaka jungki hi kamdon jaka jongno jono kamdon jing tut don jing wit e baro ki kemen lang ki stunat ki kemen hukum kane galat konti bam juyo man wonoru te ka tau ki kemen lang ka snong ru bat maki ki trying hamtang kat bala ingin nak liang jungi ke seorang baru ngi kan seulang bat gaju nak liang jo mele ba pli kan eru layarap di bat kiwi ru ngarap nang tu nang tai kat bala I can one